phim sngewthuh holiday ba phidon apneng gajing matla gajing long mansim phim sngewthuh sngewthau ka ek ba phile phim sngewthuh sngewthau ka ek ba phi yai lenti man kasi gajing ba japi haduk ani klimat phidon apneng gajing matla phikwa panlai phikwa man yo ino re phim yo i phikwa man lai ne nagano no ka pop re phim lai plop singa one pai su juskus yang naga chaka ka ba phidon panma juskus ujisu la panma pi plop singa compare ka pop ka ba kumno ka ba phi sha te sha khom compare ka pop ka ba kumno ka ba te ka ba khom pi ujisu la pan palat ya pi la na ga ni ka si pi yo sngo shisha kumba ba tim yo su yo sngo wat snap ya ka e ka ba pi yo sngo ya ka ta ga wei pat ka sur plop singa re re pi yo sngo shisha khot kar pat juskus sen ka si om jisu wa na ka jim singa ya rap nga pen khia ya nga pat la pi leo sngeu syawat pila khot karpan juskus kut jimut ban bot juskus kut jimut ban eno ike ya gajim gajpi bot juskus shikri u le kamon gaju